Yaro yo try bo belai jungi bo long u Jesus Christ. Ki kon ke be i ki jong belai. Tongen yaro parabor yo try. U try jungi bo long u Jesus Christ. Ngin airu ka buram ka jingero syo belai baro. U belai jungi long badai hak ban yo ka buram bat ka jingero. Na ai ku belai i pi ki para banget be i wai pui baro. Haka kerteng ke batiang tam bat ke em ke badan bor jong try jungi bo long Jesus Christ. Nga kentu nga ya wer fi tongin lek lang man puson lang ika ketin jong try. Bat namar ka ketin jong try pitiem kalong ke batiang bat kalong ke bang. Ban syam me ka jing tiang ka ketin jong try. Ban syam me ka jing bang ka ketin jong try. Tang kita ki ba mat ya ka. Nga ngek na pering pidon ba mat ika ketin jong try. Ika jing tiang ka jing bang ka jong ka. Ka ketin jong try kalong ke ba koridor haduk kata-kata. Namar kalong ke ba im bat ke badan ka bor. Kemudian kabor. Namar ka jingdon kabor ka ketin ke jong belai fitip na am. La de pingej ika ketin jong try. La pingej ika ketin jong belai. La de pingej ika ketin jong belai. La de pidon ka jing snusi. La de pidon ka jinjar. La de pimat ika jing Pi puli ka ketin jong belai. Pingej ika jing keren ka ketin jong belai. Ka jing suk jong belai. Ka yok ban shen syari fi. Ka jing kemen jong belai ru. Ka yok long fi. Fitip na am. Ano pila puli ka wan na ka jing dengan. Kawan nak jing hun, kawan nak jing suk jong belai happy. Dia tik daw ngej ka ketin jong try, pediang ka ketin jong belai. Puli ka ketin jong belai, haki por baro. Tungin sengap ye ka ketin lengkot ka jong belai. Ka ketin jong belai ka keren ngene ka por ka wa banya slok apa dang pi, na ka ar chronicle nyau lu nang khot ka bakat saw. Ketin ka ongkum ne. Lada ki breu ki jonga. Ya ki bala khot da ka kerteng jonga. Kin penrit ye la de. Kin duai. Kin wat ya khmat jonga. Kin paino na kalanti baman jongki. Kum ta tengen yo snyo na beneng ngan map ki pop jongki bat ngan penkia ika ri jongki. Kene ka dika ketin ke jong belai. Nga shim tang dika benta ka boong. La diki breu ki jonga. Kin paino na kalanti baman jongki. Kum ta tengen yo snyo na beneng ngan map ki pop jongki ngan penkia ika ri jongki. Ki breu jong belai. Kemut ki banget barok. Kiba pediang yu jisu. Kiba kaloi. Kiba ngej yu jisu. Kideki ki jong u jisu. Kideki jong u belai. Ong u belai. Lagi kini ki breu ki jonga. Kiba ngej barok. Ya kiba lakhot da ke kerteng jonga. Bat ka don kam yang ngaye pi. Yu wei pui barok ngin penrit ilade. U belai ong yingi. U belai hikai yingi. U belai pun syai yingi. Da kaba syai kedar. Bau cem snyo bah. Ngin penrit ilade. Bat u ong ba ngin pan ka jing don kam jangi rengkat hakin jing duai. Ka jing duai kade ka jinga keren bat u belai. Ka jing duai kade jinga slok bat u belai. Ka jing duai kade ka jinga syam bat u belai. Wong bat kin duai. Sengap da bangi penrit bat da bangi duai. Bat rengkat u ong bangin wat ya ka khmat jong ong. Bangin wat ya ka ta ka khmat jong belai. Bat u belai ong ki breu ki jonga. Kin paino na lanti baman ki jong. Ki ai kita ki kam baman ki breu jong belai. Ki ai kita ki lanti baman. Kum ki bangai. Ki kam baman. Ki lanti baman. Bun sin ngi ki bangai. Ngi lek mon yo belai. Kadau bangi lek mon yo belai namar ba. Ngim lek eka mon jong belai. Ya ka mon jong belai ngi kai sting. Bat ngi lek sting bah. Habat ya ka kamban syakri yo belai ru. Ngim shim halade bakalong ke bakordor. Bun singi kenyika kum kalong ke bam dondor. Henry pleng ke de bakordor maulang naik siar. Kajing syakri yo belai. Kata kalong ublay ong. Ki breu ki jonga. Kin paino na lanti baman jongki. Kin paino na ki kam baman jongki. Ngi ki breu. Habas jaka bagin syarai bagin duai. Ngi telot ban duai. Hajaka bagin klang ban duai. Ngi telot ban duai. Kata kalau mau belai ong ba. Lada ki breu jonga. Kin paino na lanti baman jongki. Ngi telot ban duai. Ngi thai ban duai. Ngi telot ban puli ketin jong belai. Ngi thai ban puli ketin jong belai.
Kene kalong ba ngim syam shu I kata jing syam batiang bat ublay. Kata ong blekin pain ulti baman jongke. Ublay ula shimti yefi daga jing yap jungu halor di pena ula suspa yefi ula suspa yanga ula shimti yepi ula kam bangalong de ujong ublay pi de ki jong ublay bat ka kamram jengi kalong bangin syakri ublay peleng ngipat ngomdon por ban syakri ublay kani kata kalenti baman jonge ngimdon por ban syakri ublay ngimdon por kani kalong kata ong ublay kin paino na kalenti baman jongi kum ki briu jong ublay kum ki briu jong ublay ngin paino na kine paino na kine paino kene ka jing imon jongi paino kene ka jing le mon jongi ublay nado menta ong ublay ngin pai kine ni rai ngi ko jingmon but in shim halade ban le ka mon jong ublay ban ko ngo yo ublay ban I yo ublay ban syakri yo ublay ban pensngau bah yo ublay bangin syarai ka bangin duai bangin wat ika khmat jo ublay on dengan yat kum kata kalenti ti ublay uyo sngau ngin na beneng uyo sngau ye pi na beneng uyo sngau ngin na beneng bat ublay kata ka jing yo sngau jo ublay yangi ngi ki priu omdon bohok barok ngi long ke bapop balai ngi duit ke buram jong blai kadau bangi lepop kata kalong ba ngi barok ke long ke nong pop omdon bohok hari de kata kadau kalong on de la im kum ke gajing im ke bau kat kum blai kwa yang akat kum blai kwa ye fi ublai yo sngau pina beneng bat ke jing yo sngau jong blai ngina beneng umap ke jing rengkang jonge umap ke jing palat jonge umap ke jing duna jonge umap ke jing bambiang jonge umap lot yang ai pi baro bat upengkia ika longing long sem jong pi upengkia ika ri upengkia ika yingka sem jong pi la pi don haka jing bam sing tu jing mot ika yingka sem la pi don ika jing a yingka sem la pi don haka ta ka jing le ika yingka sem utroy pengkia awa upengkia ya fi kini ka jing slok e balingkot kan long ka jing ker kue fi kan long ka jing ker kue ni barok jone ka por ublen ker kue fi shua bengan syang kwa ban ya pendam jing duai e duai menta jong pi ma toi pila bani shimen talang bat ngani ka por bini duai lang try jisu belai juga nga ai ngo eme kan ruat nga sngiao ngo eme belai kene ka por mentang yo sngiao ka ktien jome ya rap ingi a belai nginang ban yai duai ban wat ka khmat jome try ngin im ka mon jome ban le ka mon jome ngin shikri eme ngin pen sngiao bahai eme ngin ko ngo eme jisu be jonga a try ya rap ingi a belai kar khui ki para banget be yo sngiao bat ba shashkor ika ktien jome try ngai ti me belai ngi duai ngapan kene kerteng jisu amen amen ublen ker khui fi ngin se kendu pat akwai ke por ban shashkor ika ktien jong try ublen ker khui ni barok na menta ke boram chung amen